kublai ko himmen ko parabayit kanongi dap daga jingkmen namar kala top ya kanegasngi kraw Divine Mercy Sunday but fitip kanegalong koi gasngi kraw bau Jisu hiu lakwa aba fi pule ke diary jong Sister Saint Faustina khasau sien finsalap ba kejing trang jong Jisu ban sedang ya kena ke sengi kraw jong kejing isni jongu kamtam haga dekhot nriu khandai fide finsa pule kumne bakane ka sengi buram munta sengi kraw munta kalong ka sengi jong ka jingisne jong ble ka jingisne jong ble kalong kum ka durya pat u laong yak sister wan karpat yang ibaro ibe ru de bandu jing karmen re barakin pasha ka jingisne bakraw jong ble barfitep artli gi jing don kam ban yoga jing isne jong blai mantaga singi baning kong ban pla yagi pop jongi bat baar ban pediang yau Jisu aga sakramen premantaga singi nongkum no namar lockdown la khang ing maning imio lachu wat du jengkermen kabalang ka aila dingi mantaga singi ban pandap yakini artli ki kam na ying jungi baning kong iwe na fi insa pan map na pandap or ki pop ki sang jum fi but duai ka jing duai jim pan map jing susi balada fi kwa kum ka ing ka semru filaban ruai lang ka sam san phuwe pa ar sapdiang yau Jisu ha ka mensim jum fi spiritual communion kyang pareng but kini artli filaban pandap mantaga singi but sarai kot wa kano ka singi da pli biang king mane da yolat ban let pla ngan salit pla kamot pila da pandap kini artli ki jingdan kam ayung yawble ko himen ko para bayit balay Jisu ula kwa ba nin rakhe singi kraw jong ka jing isne jungu namar maula ong yak sister ba kaparthai kan nam yo jingsu hadu ba barakila phasha ke jingisne jungble tamanta ka singi kate ka kamram jonga jumfi banduai karpang da banda kito baraki ba jingai na oble na kano gadao ngin duai karpang ba makiru kin sa sontu ya ka jingisne ba kraw jungble ba kin sa wan phasha kene long koi ka homework ba karpang ai fi mantaga singi but what klet banduai kajing duai jing isne ble khamtam kum kai ingesem hakapor lai beji pet ngi don bok ngi don lang kum kai ingesem haka gospel mataga singi de na gospel Yohanes kalanong arpho pide ban pule lot parhamta pilai anda ki apostle ki lai dong lang ki khang yaki jing khang bad ujisula rung hang tu hapden jeng ki da khang yaki jing khang daga singi don bak ne uknyang corona la aila dingiru ban khang ye jing khang ban don lang kum ke ing kesem but Jisu un sawan hang to apostle Thomas ni kan mo baru long bala artatien ringi klet ke jing pla jing e jong apostle Thomas mau la pla ko try jonga ko ble jonga kane kade ka jing pla bakraw apok Bible ngin yui ya jong no ru te mangiru mantaga singi ngin plai ga jinget kan mau ten jong Jisu ha Sister Faustina kalong artli ki mantaga singi sa ka jing shania jongi ya ble pat ka jing isne jong te ngin shania bet ngin nget bet ya Jisu bat ka bor jong pat ngin airu kene ka jing isne ya kiwe kat bangi pediang ke jing isne na Jisu ngitan kamban air ya kiwe ai bau Jisu berdap da ke jing isne
unkar ku kadai ini pa arukun mansim bakoit